nu bersyutam nu surak ubay la deru sngewshngain rebe jied la khangiing la jied dia unai security unai kata ka sense jongga jinglong sngewshngain ka thau ha nurukom Hadin boyok sngoi ke jingkran nang ni nang tai bagi try muluk kisalia ban yang election na kijaka babun ki bar jela nakal yang ubak pol ula pen ipat dakawai kania bat penslur bagi try hi kidai ban sngau sarang bakin yang election na kijaka babun ki bar jela namar ba dang dai hi hari lajong bat ru bagi bar jela kidai ban song tho bakin jied yaw nongmihkhmat ubala ban ai ka sngewshngain ubak khangiing tang sedang dom namar batang ialade ru sngewshngain Haka jisha don atli ki bentahange ke benengkong ki brio ki jongi kenchwa iki kasi ki dei ban smo sarong ba ki la ban jied iki kasi kum ki MLA ha ki jaka ki ba labun de ki bi jai benre kam de ke ba sok aktin ka thale ka communication ka culture custom nadong sedong ka affair de haka jisha ki dan ki bapen sngo ba balai ule ia lekun naka jaka badan non tribals iklet baka diga state ke jongi bat haji sang ni ban pen slur baki brio ki jongi kit mikmat bat ban long nong ilam de tinong ilam hilong nong sunjar kumno phin sngo rem ba hilong nong sunjar hada zi gala jong de ka ba ar pada naka leng ki non tribals ka jing sngo thu ka jongki kadi benlong ba kinwat yau MLA ubaklan ubalong efektif ubala ban tikna ya ka sngewshngain de lada pio da nu bersyutam nu surak ubay la deru sngewshngain rebe jied la khangiing la jied dia unai security unai kata ka sense jongga jinglong sngewshngain ka thau ha nurukom tinggi baik na borok kita ki liang hari jing sisa ke UDP kedai buat kedon ke prospek ke khambah hari ni ke kenti kata kedai ke tendency jong ki non tribals bagi vote di national party denrei wadum klep pat hari ni ke kenti ki national party ki lanang bon kedon ke kongres kedon ke NPP, kedon ke TMC, kedon ke BJP, te bat kini namar ba kita ki national party kini lek ban field candidate borok ki constituency jong Shillong. Te katahi kan explain ya arithmetic jong ki number skill channel.